Kejingang no do Dr. Hamar babiang Karluki bam kuai hadwaru play ban no senyang syaka emlang kesalang kam tam ban penek pensa yaki khana puriskam kala urlong hadin baki Khun jong ni orang ba kiba kentup yo Dr. Sandy Aranwar uba Eddie Vernon War uba Elmer Raymond War uba Roger Osman War kila la ban pelat yaka animated folklore music video hakas ngi jingdap pras nam kejing klat no jong te orang ba kabla long haka arpo pra tare uno pra arjar arpo saw hausus to time auditorium Shillong kabla ai kerteng ke Jingshad u Laiphew do ya kini ke animated music video la pelat dau MLA ke nongkram uba Arden Miller besayomon kumukong san haringkat ke jingadon lang MLA ke Maulai uba Bright Star Well Marbenang kumusembut kongsan lembat ki weipat ki kenram ki lendan nalor ki bahaye ngasam jong ni rangba hakadi kesngi ukun beningkong jong ni rangba u Dr. Sandy Aranwar ulapen sngo ye ka khana sapang uni rangba halor ki jingno senyang ki jong u hakaliang ka thok katar bat ki wei la IT ru ya kanika animated folklore music video shaka khasi bat folklore department jong ka school bat ni hu lamru bat shaka Don Bosco museum Maulai bat chiki kattu katni ki college bat ki school jong ka nongba hakani kesngi la pelat ru ya ka wei ka kot bala tho do khun ba ar jong ni rangba kata uba Eddie Vernon War yakani animated folklore music video lapin bet pin biang da way ni kinongshna animation jong ka jelau ujak ram ke marak bat lapin wandur yaka doba Elma Arwar haringkat ke jing rap bat ke jing ai but jong way director bapau nam ke jela kata uba Pradeep Korba agani ka por na shili ka tenta ban plat kalba yang ni animation agani ka si lapin bet di kon jong ni how prakat jong She sien mình vây mình ha ba chứng thao ba ro cung u bên riu đằng ya im shi sur ca vây ha pen tha ba la khot lao thân riu Shakil ya ukui uri san Like ini hamar kapor baya bam Ilalap jing mot kela ban penlong ya ka jing ya shadna ngada so ban minjor shispa naga shispa ya ka jingpen pau ka jingpen snow jogi Dr. Desmond Karmaupa aga jingtho ka jingi shapang ka jingdong kam jongi folklore aga ba ilapen pau baga jinge jonga jatnri kam shok tang haga sanhima sansima nri ka jingpenim hapring ka jatnri ka jingi ban buram ban ya ka rukom ya ki jinge jong ka jatnri bat kani kalong ga shisha ka bakhra nila ban ga bor sinsha ndre ga ta ka bor sinsha klem da suthu ya ga thmei ga tunrai jong ga jatnri kanum long ka jing penem me ga jatnri ngala panai nuksa ni berite kalau ke jingit juga jatuh khasi bangiwan seperti ban kamaya ka hop berkata ka hop ka bu khasi usnoto kumulong shwa man shwa kala sting no haga jing snoto jonga diga pateng ga bangi ementa namar latap lupno ya kata ka jing snoto shapang ka dor jong hop apre ga jatuh ga jing daga jing bu at spa de namar kata ngasno kum ke jatnri ide ban ai ke buram ide ban ai ngu yu play ubla sei hapring ji ba kum gini ki kraw prakhat ki ba kot bor ban ngam shi thoi ki ba jiliu bat ban sei ha ke jing prakhat ke jongki lingba ki jing tho bat ha ka pading ji ki khon lingba ka animation angai ka long ba jing khu ka ba kraw ya ka jatnri ni don kam ban pensur सरकार kan hap kan shimkhya
Asno kadega jinghikai ke jingpen kemau yengi kibadan hakadega bentang. Kum kita kibatran. Ban pen klan ban penim mega jet menriu. Ni wat ikilat ni wat ikilinti. The kulishimon ipipon baro. Kiblashim mega nega senjang. Ban ino sinyang lem. Ban pen kemau iki longdin i mandin. Iki kana poteng. Ia dor jong berukom im. Kador jong jinge. Kador jong kerukom perkhat. Kaba kerpang ke jong jet menriu. Ladaga ini bangin yang rangba saji senpa hagan ke juk ke bangin. Kashmam maulai lajatek apam shalahindai hapne jongka atom tum kiring koslova kabel inan bater hai di pelong dai ha ka menor kila long ka jisko sarong ha phang sengi min ha bat iskir dan habisi kishi para kaduk morbat kadeng rela hajan kayo gijuan kung tipuri kadibat kati kadat lem apoy maki hapang zingi ebatek lupakan yang rumi bau hate utai nadi rubat we tip manure mas majah kuliah hehe Makwa bando dut kawat nako hati klek-klek Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.